Ta hagini gepor nga ai kublai biang ifi baro kiba shong ban ngap bat kiba shashkor ya gini ge jingkren ka bangadon ban ai biang men sngi shaga jingim jong fi shaga yeng gesam kala balong fidon na ge jaka ga bajan ne ge bishijngai pidon ang ne shlong ne pidon shabar jong ni ge sor rei pio sngo ni ge tien ge jong blai bana ba pio sngo ni ge tien ge jong blai ge de ge bala ker khu ifi namar ublay udang plelat ingi bangin yo sngawi ge tien ge jong blay malaga por ngadap na ge jing sngawo bangan ai shipi ge ne ge jing itu khindiat ber ge taga dei bangayo in na pdeng jong baro ki ba comments bana baro iba pa ge personal jonga ha yo phone jonga but baro iba phone ki ba ai kublay nga sngawo yo blay ba ge jing hikai ge bangila hikai fi khamtam ha ge banga hikai fi ek bi dei be sngi kiba khatduh aga jinga day bagi tuki vaccine aga jinga day bat ka aga jinga day bat ki tuki nem snail aga jinga day bagi tuki thamagi mangala kren aga jinga day bat ki mangala kren managa ni tayo shafang ka jing rong no bat ngala yele kat bala bahapo itu isikin tangan persangi ga bangan tap kat tu kat ni bat kala along ka jing shai ga bakraw ga brio bat nganget kan pen kre ya pi ya ka ba pen kre ila ga jong ka jing em ba ngila ya ka ba ni ino ya ga jing rong no haga no ga sngi nang ni shikmat nrei haba pi snap igitu ke jing hikai kan ya rap ipi ba pen kre ela ga jong ka jingem ba pen poi shaga jaka haga ba pen ya don lang baru try haga ta ga jing rong no ga jong u ya ga balang la ne gi riu kho ga ne ga pertai ban ga kren na ga ta jong fi gi ba klem shakri ba yo try nga kwa banganong ifikat mapidang yo lat ban yo sngo piang ini ke tien ke jong blame na ge sngi kadai ga lat kadai ga kabuk siar yang ngab di pi bangin yo biang ini ke tien ke jong blay se jisen pat wat la da phim da dan interest menchuan renganget menta fidan ke DOHNUD ban snap namangi poy ke jaka ga bangi day ban snap ye ke tien ke jong blay kadai ga por let si blay la ai lat di pi bro shigata ya ga bapin em ga bapin ya ga bapin le la ga jong ga jingem hadai kani ga por ga bo blay pun ki ye ga balang barok away ki ega met ke jo try pen ki ke brio shitulop ke pertai bagen sedang ke ban pai khmat jo blay ban pai khmat che ke tien ke jo ban aba bi shong ye man snap ege ke jing hikai ngada kerpat ye fi men ke sngi de ke jing duai bo blay un play ke DOHNUD jong fi kat mangan kren ne ke tien ke jo blay ege ke khlep mat nga ai ne ke tien ke jo blay nga kwa ngan ong pai fi ege ke por ke ege mangan don ban kren ngan kren ke jing de ke sngi ke khatduh hot nganom kren che ke jing rong no hot nganom kren chuki tagi ya nganum kren chuki tagi mrat khlaw nganum kren chuki tagi vaccine nganum kren chuki tagi nem snail nganum kren chuki ekeru kabang kwa ngan kren mena ge sngi gadai hagini ge wege nongrim kabang la ai kirtangang ne ka jingim katkum u Jisu Khrist ha kine ki sngi ge bakhatduh namala na pin pet naka rukom kren ke jong Jisu Khrist lesingan ongom ne la ka dai yepi ba pin shai ha ge jinglong jingim ba pin sngaw tho ye gi nongrim ba pin tip ka ai ka ba dai gi sngi ba khatduh ka dai tang ko ge nongrim ba ka ta dai ka ba khamti kina ngi ga dai ba gi yo sngaw piang ye ga gospel kat ku mu Jisu Khrist ka ai ga bo Jisu ong ka ai ga bo try kren gi sngi ba khatduh kum lo ga jing em ko jingi kan long ha ba ngi em da ga jingi kai ga jong Jisu Khrist ngi sngi ba khatduh ba dai tang ka ta ka ban wanra yang ga ba de pi bangin shai ba bangin scam hot kala banang simple ge ke jingkren jonga ka lang ka besok ba ka ba pinla ban sngaw tho henry ka dairu ka dan kam tamingi ai ni sngi ba khatduh katkum ki jing hikai ke jong Jisu Khrist nak ta daw nga ai kertang ni ke jingkren jonga men da ge sngi ka jingem ka ba katkum u Jisu Khrist hagi ni ke sngi ba khatduh ngam kwa pin pele jingmot e jing ong jong no la ni ke jing batai jong no nga kwa pin snap e ke ni namar nga kwa ngan pin e fi ba ngi em hagi sngi ki ba ngi don kam man sngaw tho nga kwa pin shai ba ta ktin ngi em hagi sngi ki ba ngi dai ban kindiet ben riu ban sngaw tho shashkor ni ke ktin ba ka dai ka por ka ba ngi dai ya ka ban nang ban bu kerdan ka priority ba ong ke ktin English ban bu kerdan men da ke sngi kanu ka ba dai ning kong ba pin le bat kanu ko ba ar kanu ko ba lai kanu ko ba saw le se baro shiga ta pidon ga priority la ne ki kerdan ki ban ningkong ni ba pibo ag jinga lenti ki jopi le se pibo kerdan ningkong ya ka treigta ya ga business pibo kerdan ningkong ya ta nga khwa ba ta si PYNBEIT ya ki kerdan jo ga jingbo ngam ong ba pin e no hadai PYNBEIT ya ka ba ningkong tam ka ba don ka ma ga jingem le se baro shiga ta
ba pibo kerdan da ka ba pipet le se ya ka jingim jong pi ba ka kodor ha ka education ha ka jingnang jing start but pila pet le se ka ba pibo kerdan ha ka jingi dai ba ka spa ka po le se pibo kerdan ha ka jingi dai ba ka niam ba ka buram brio le se pibo kerdan ha ka jing snow ba ne ha ki no le se pibo kerdan ha ki aiki ba pile le se ha ka business jong pi ka ba pi plan sibon ngamong ba kita barak ni ban ino hendrai ngakwa bangan keren managisngi ngi hagisngi kiba pidai ngahikai na ngakwa ngani rap epi ba pin sngoto ka ka ban ningkong ka bangi dai ban le hagisngi ka ka priority what is nga pan kam ka tian english na magatari ka tian ka ba bedtam ka priority ka ban ningkong tam ka bangi dai ban le hagisngi lesingan ong epi ni ka tian la na ka dai epi ba pin le ka ba don kam tam ka jingim ka ba pinom regret pinom babi shabam jukot but ka priority man daga singi dai ba pin sngoto haga jingi dai ba jingim jopi kat ko mu Jisu Khrist hagi ni Sngi Kiba Khatduh balenga keren kum tana mangi e magi sngi ngalangan ong gide Sngi Kiba Khatduh shisha Khatduh abang Khatduh kamot bakan why no ni ka pertaigan kut no kani habang ong Sngi Kiba Khatduh kamot kisngi haga ba kaniga generation kaniga age jong kaniga pateng benriu jong ka jing IA ka jong blay ka pateng benriu ka jong ka jing tray ka jong blay do mun si makhot ya ka ban pun kan do ibriu bagin pai show blay kala jan poyer tat shaga bakut but haga ta ka por kan wan ka jing rong no ka jong Jisu Khrist ya ka balang ba di riu khot na ka ta ka daw nga kwa ngan pin ipi man ga sngi bala ka day pi ba pin bok dan ni ga e ka ba don kam tam ga jing em ka ban ning kong nga kwa pin bok ning kong haga ji day jo pi ba blay ba ban pet ka e ka ba don kam ningkong haga jingim jofi but ling ba ka ta ka kerteng nga khwa man da sngi bangan ya rop ipilang ba ka ni jingi kai ka e ka bangi day ban le haga ni Sngi Kiba Khatduh kat kum ka jing ong jo Jisu Khrist ngan kham shim na ka jing ong jo tra le singala man kadat chi jing tho ki jong ki apostle rei ngan kham kren tang ya ka balong simple kat kum ka jing ong jo Jisu Sngi Kiba Khatduh kum no ngin kat kum u Jisu Khrist ni Sngi Kiba Khatduh bat ngakwa da ka bangan pinshai fi kum ni ngap ha na ngakwa bangan hikai ngakwa bangan ai ka jing hikai ka ba bnia ka ba janai ka ba philaban shai kadar ka ba wat ki bam nang bam start ro ki laban shai kadar me da sngi wat la da pidai ki ba nang ba start ro ngap ha na maru Jisu haba ukren na ki eki ba sop ye ki bangi laban sngoto ba dai na ka daw ngakwa agini ka por ba bang kren ni jing hikai tangi ni pet agini Sngi Kiba Khatduh la ngi up ye ka jingwan ka jong try ka bamot ka jingrong no un pau ka sahit brang bala na ka dayingi bangin up ka jingwan ka jong Jisu Khrist haga ba un rong no ka balang ko mga ladep ong haga bangin sngaw ka turoy ba bakan sawa ba bakin lum jing tap kin kang ba bakin prang ba bakin mi iba yap how Khrist kin ya mi no shwa ba yengi ka badang em on pen kalador ha shwa bangin yo i ka Sngi ka khraw ba itiang ka jong blay nga khwa ngan ong ifi ka ni ka por ni dan ka man tip ka ay ka bangi day ban pen kre haga jingam but day na ka daw habang kren ni man nag sngi ngan pen ifi de ki lightly ki nongrem wala sngaw ngan ong ni ktien habang pen kre ni haga ktien khasi ngayo i don lightly ki nongrem ba kitagi de ki lightly ki pi daw capital P udak he jong upi dak he ngan bum ta ngan kren syafang ki lightly ki pi dak he but gini ki lightly ki pi ki de ki bangalap na kaniga Bible ki bangan kren ha kini jing hikai man sngi tangi di pet ya ka ban ningkong tam ka e ka bangi de ban le ha kini sngi kat kum ka jing hikai jong Jisu Khrist upi ban ningkong u bang akwa ngan kren man sngi ka dai ngap ha PYNTHIKNA ba ya ka JINGPYNIM utaw de pi ban ningkong PYNTHIKNA ba ya ka JINGPYNIM kata kadai ketien kaba nganut man ong kadai kaba ningkong tam na ki ek baro ngakwa pin yo ira ketien PYNTHIKNA ba ya ka JINGPYNIM ka jingim jofi what you antat what you tarai what you mudur what you perkhat bakadang kanlong lakalong ba fishu let jing seng ba fishu let's you play unchi isen a unchu ngakwa kan ong pi ni gepor u Jisu lawan arajas nem tamenda ula dep yap ageding fna but u Jisu ula yap ula mi pat na jing tap ula penjawi ke snam but ula siwi ke dor ban penem ngabe de pi ula dep ai ke jing ai ula dep ai ke jing penem but ka basa men ta ke skin ke dai nakaliang jonga ba jopi bangin pdiang ye ke JINGPYNIM ke jong Jisu Khrist ke jingim but habang kren ni upi ban kong kren ni ke way PYNTHIKNA ba ye ke JINGPYNIM ha ke jingim jofi kata ka ni ke point ke ban kong tam ka bang kwa ngan kren chefi men agisni ai play un yarap ipi pin sel to
Babidai ban penthikna bahaya ke jingpinim. Nai perkhat nai perkhat chuai hagini gisngi kabang khwangan ong ifi hikai ke lok hikai ke khon hikai ke mek pa hikai ke men ke para hikai ke marjan hikai ke bahaya masam bagin sngaw tho bahaya ke jingpinim ai kan snap wat ini ke jingkran kabangan penina mangania kham jangai uni upi baningkong kabang abu ne penthikna bah ya ke jingpinim ko jo Jisu Khrist haga jingim ko jo pi balai nga ong ke ta ka Bible ko ong ne snap hangan pule fi na Matthias kalanang ka bakhan riu ngan pule fi na khat ka ba arfun riu ko ong ini kiten Matthias kalanang ka bakhan riu kan mau ngan pen ipi tang ka jingkran ko jo Jisu Khrist kambon o Jisu ong ne kalanang ka bakhan riu Matthias ka khat ka ba arfun riu ong na ba ubriu un mentoy ayu lada unyo ya ka pertai baro but un duno ya la ka mensiam lani ubriu un ya plida ya la ka mensiam na ba ukhono ubriu ko u Jisu Khrist un wana ka buram ukpa jo but un ai ha weipo lembat ki angel jo anakum ta un ai ha wei kat bakum ki jingle jo shishanga ngapi don ki ba yang hang ne ki ba na mat ga jingyap tat ne ki le yo I khono ubriu ba wana ka hima ka jo ka ga ba khwangan krane pi ni ko pa Ukraine ka jingwan nda Ukraine ka jingwan uang ka khat ka ba arpun riwang bo ning kong ki don kam tama ka jingim wala bo ning kong ki ba ha ka ni ka pertai na ma uang ni ki kiten kalmen toy ayu yo brio lada unyo ya ka pertai baro ka wei kalmen toy ayu yo brio bo unyo ya ka pertai lada du no ya ka mensiam badai ka ta daw nga shim kiaban krane ne nga khwangan kran jipi ni ka por ba ka mensiam jong fi ka ban em bukan mau play bu tau brio tau pi ka mensiam ba em Finum yap kum gimrat finum shu yap no to bleu da persan mensiam happy but baro ibriu kidan ka mensiam ba em ladangi em ngilaban em shabam jukut adu jak ladang em dan Jisu Khrist ngilaban em shijunam shabneng ladangi pudiangi ka jingpenem ka balang bau Jisu Khrist bon ki briu ki klem ken kor kata pitep u bleu ken kor ro kata wang kan men toyu ka perthai ber ka we pimla pinia pli ya ka ni ka mensiam ka jopi bat ka ek ga ni ka perthai Namar ka mensiam jungi ka dega bakodor khmat job like mau fi dega bakodor khmat job like laban na peng job fi brosh ka tale se piklem shukri utrai lese brosh ka ta piklem ya ga lenti ga bedai lese brosh ka ta piklem em ka jing em ka bapun sngo bahayo blai ngam ong mangi laban le lo ndrei ka ega bang khwang anong fi ka dega por ngi bangi dei ban kindet ban reu ban pai show blai namala da ngimti kna bahaya ka jingpenem kataka lega mata magini gisngi namar ka Bible ko ang ukhonu briu unwan ha bura mukpale marki angel bat nga khwanga nong ifia ni ka por lada unwan kinsan lada piklem pat penti kna ka jingpenem ha ka jingem ka jongfi nga khwanga nong ipitongin penti kna da ni ka jingkran nga mga kran mana gisngi nga khwanga ni alam pi pin shy ka jingidei bat ka jingidei ka jongfi baru play tong ini pet ka ni ka por fi ngan pen ifi khandiat ni ka jingpenem bat ngan pen ikumlong ni jingpenem nga khwa ngan pen fi hakanu rukom ki prophet ki briu jong play ke testament ke berim ki ong ba pindup singong tho adu kan no ba u Jisu ula yet yangi ba u ai yang ni ke jingpenem ba dai ni ke ta dawngan pule fi na ke shiti ke jong Petrus singap bahanda nga pule ni ke shiti namagani ke shiti ke dai ke ba singong tunat ban pule ka pengan puli na gishiti si Petrus ka beningkong kalanang ka beningkong kada khat ka basipaw ka ang syapang ka ni ka jingpenem syapang ka ni ka jingpenem ka ba mga ban mapimenta ngiyo kalat ban priang uang kamlo syapang ka ni ka jingpenem kinong ya thul pa kilaya wat bat kilaya yit baha biang ru kilaya thul pa syapang ka ta ka jing ai ka ba wan hangi kida yet bahaya kanula ni ka makumlo ka por mensiam jong Khrist ubahaki ujupni habaw yatulu pa ya kita jing sha Khrist bat ya kita ka buram ka babot yaki haki balapan pau haki mdai how Moses mdai how Abraham mdai how David mdai how Jeremiah mdai how Isaiah mdai hang noru ka Bible ko ang ini kiktian ko haki balapan pau haki henry hangi balapan tray kita ki bala yalap men kita ya kita ki bala tu kana ba bahai pidaw men si makot yo bala pa na benang hakita ki ru ki angel ki dakwa bandem jungo ki nong itu lupa ki riu ko ya testament merem ki angel na benang ki up ya ganika ya jong jing ai ga bangapan mapingi yo menta
Kiyo jingpen pau ki prophet jong blay ke testament berim bahkan sawan kita ka ya ka bau Messiah un sawan. Kiyo jingpen pau ba kan sedan ke por ka bau blay un pen emi ke brio am shu daga hukum henrai bau un pen em daga jing yap jongo. Kiyo daga jingpen pau kendiat kidan ke glimpse ki shiyo I berngat hagi tu ki por bat ki up wat ki angel na benang ru ki up ya ka bakum kita ke por bat mangi menta ngi em ha ka bakum kita ke por ngi em ha ka ya ka bangi yo mat ya ka jingpen em ka jong Jisu Khrist. Badai na kita daw man nagisngi habang kren fi baka jingpen kre ka baningkong ingi gaday upi baningkong ingi gaday PYNTHIKNA bahay ka jingpen na malada piken tat ya ka jingpen ka balingbao Jisu Khrist lada piken tat ya ka jingpen kanday ka ba palat ya ka jingim jongpi kanday ka ba maru ngani tu fi na mar pinumyo jingpen ngap ngan ong fi pimyo jingpen na mar ba fi baha Finumyo jingpen tang namar bapi la ban bedlot. Finumyo jingpen tang namar bapi biang ke kam jong pia yeng sam. Finumyo jingpen tang namar bapi le ek bagi brio barok yero. Nginumyo jingpen walis ngai ngam penram de jing le jopi. Henai ke takim de lenti bagi nyo jingpen ka jingpen ka ni ke jingpen ka bau blay la ai gi ka dai tang leng bau Jisu Khrist. Yang nang ni ngakwangan ong ifim simdan weiru uriu khoy yang ni perthai ba yap ba ba mi pat dei tang Jisu ba yap nakam ta jong aba jong fi ba dei tang ma uru ba mi pat ga sngi ga balai kata ka dei ga Bible ka kran kata ka dei ga bangi witness adu man ta ga sngi bak ngakwangan ong ifi ngap ha ngan pen ifi yang ni ga ba mdan ga wei pat ga jingpenim light na ga jingpenim ga balang bau Jisu Khrist. Nakataga daw ngan pinipi na Bible hagi kam jogi apostle ngap ngan pulil nang ka basaw jogi kam gi apostle man bau Petrus uyalap fitip uyalap kumno wang kumni ngan pulil nang basaw wang ngan pulil khat wei khat arwang uni ulang tau mau yau bala kentat benno da figi nong tay yau bala penlong ha kli kadang uni de mau ubah kli kadang yau bala kentat no de gibreo kabamot gi jiu gibreo hadu mentagi dang kentayo Henry wang kumno Petrus ka dekhat ka bakhat arwang bat dan ka jingpen hanu hawaipat nabam dan daga waipat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai ha pedeng gibrio da ka badai ba an penem yangi dan daga waipat ka kerteng ya ka bala ai hapo ka beneng ang Bible ya ka badai ban penem yangi dai tang da ka kerteng ka jong Jisu Khrist. Maday na kita daw ngayang nang ni mga kuangan kira na fi. Lana fila syukri ublay na filong kristan na fi kamlong na filong ngakwa pinpinti kinabahaman na gisngi. Ya ka jingpen ka balang bau Jisu Khrist. Pihabang ngakira na ka jingpen ngampen long ikakabasting. Ngampen long tat dor ka jingpen ka balang bau Jisu Khrist ka day ka berem dor ka pimla siwi ka day day pimla pintiet ka na ka pisa pimla pintiet ka na ka pitray shitom ka jingpen ngiyo na ka jing ay pitip na kat kum ka shiti shi abasas ka ktien ka chong play ka ong ini ka ktien ngap ngan pulipin ka Bible ktien ka chong play ka ong kum ne shiti shi abasas ka nang ka baar ka kren shine ka khat ka fra ka ong namada ka jing ay lapen ngi da ka jinget ken ka taru om nangihi ka lang ka jing ay play ka gift ka jong play ka jing ice ngo ba jong play wang om da ka jing le ken ba ununuru unum yo ban ngau serang kani ka jingpenim ka bangi yo mentangan itu ifi kani ka kraw palat bagi ka jingpenim ka dalam bau Jisu Khrist ngiyo ay kani ka bangi nget ya ka jingpenim ya ka jing yap ka jing mipat ka jong Jisu Khrist ngiyo ay kani ka bangi IT la ka jong ka jingem singap ngan penifi na ka Bible fitim nam kumno ngiyo ay ka jingpenim ngiyo ay ka jingpenim day hadian ba ngiyo snow ka ktien ka jong play komentar ka ngiyo yo snow ka ktien ka jong play nasinga nongrem ka ba shy ay ka day ka ta kumlo briu yo ka jingpenim na marha ka Bible ka kren bahay ka jingpenim ngap ha ngakwangan penifi ka jingpenim kawan mday tang na mar ba bisu nget malo mala bisu rakti ba bisu penbuat ndiat sat ka jing duai ba biu jingpenim ka jingpenim ka day ka ba pida yo ya ka wai ka ktien ka bangala kren bangan kren biang mentay ka sngi ka jingpenim ka ba briu yo ka day ba udamat yo Jisu Khrist ba day ka jing jong o ba day ka jing ta ka jong play ngan ong na ka wai ktien ka ba shy udah kapat siya ka hima ka jong play udah yo ya ka taga jing ka arsin tang ka taga day ka ba ka Bible ka kren
Tang ini pulih bat nga naga gospel ka jong Yohanes kalanang ka baningkong ka dekat ka bakat way fiti bu Jisu ang kumno wang ikini kiktian singap ngan pulih kang ka dekat ka bakat way ulawan shiki eki badai lucky jong henry kita gi badai lucky jong kim shim pediang yu ulawan shiki Israel ningkong ulawan shiki Jew henry hadu mentagi sngi ki klem pediang ulawan ningkong shiki badai lucky jong henry kita gi badai lucky jong ki kentaj yu ki klem itho yu ki klem pediang yu hadu mentagi sngi ki klem pediang bat ngakwangan ong ifi Snap ha uang kerkhot ke bakhalar henry kat ki ba pdiang ye u hakitu ula ai ka bor balong ki khon jong play katagi banget ya ke keteng ke jong bon ba ngayo sngo ki belap batang kat ta kala biang ngakwangan ong ifi kambiang tangata uang hang ni hakiktin ke jong play kat ki ba pdiang ye u hakitu ula ai ka bor balong ki khon ke jong play katagi banget ya ke keteng ke jong katagi ke beningkong henry kam kut tangata uang kumno uang kerkhot bakhalai ki balakha Omsho nagasnam limni nagamon kado lani nagamon ubrio Henry kibalaka no play Nakhwaga dong ifi ni ko por shikintian ba pinchai na mangan ai yang ni ko jingi kai ngania chikman Kabaningkong kabang khwangan kiran man nagasngi kidai PYNTHIKNA ya ko JINGPYNIM Kumnu piyo JINGPYNIM pidon kaman pidang balban nget yo Jisu bulong try ubala yap lo keting fna bala mi pat nam ta jong aba jong fi kata ka dega khraw ngi yo e JINGPYNIM da ka bangi nget ngi pidang yo Jisu ha ga Jingim ko jingi ande kam kut tangata kadon coming i bangi na mat igene ka ongumno ki bala kha na ka snam lem na ka man ga do ande ga bala khano play khlang man pen shai fi kha kumno no play Fiti bahaw Jisu Khrist ni ke jingka hang tayo Yohanes uang haglanang kabalay Ukraine ni Nicodemus uang lemda kapat yo breu nom yo iye ke hima ka jong play arsin uang ladam kapat yo breu ko oman oman sim unom yo rong ru ke hima ka jong play Jisu de tang ma ugalenti bat kumno kha ke hima ka jong play kumno kha arsin ngi ngan pen ifi na ka rukam breu Fiti mna ma ba yo breu la kha ke ni ke pertai udan kam yo sembah jong breu Dan kaman pun, badan kaman kayu, dan balaban kayu beriu la nakhem na pun. Badan kita kedaw dan kami usembah, badan kaman na pun, badan kaman na ka. Ngakwangan itu ipi kalang kumta tik ke jingkar sin. Fitip la pen kaya ngi arsin ay dakaktian ke jong play ka balang usembah. Puli man nga nag Jisu Petras ka beningkong, singap ngan puli ke Jisu Petras ka beningkong, galanong ka beningkong, ka dekhot ka ba arfo lai ka ang ginigiktian. Habala pen ka arsin ngi. Singap ha habala pen kha arsin ngi now sumbai now sumbai besep henry bom sep da ktien u blay ka ba imbat ka ba yaisa ngakwa pinamak ini ktien arteli ktien lapen kha arsin ngi da sumbai u bom sep Ndai daw tau balang corruptible, ndai daw tau balang incorruptible ang ktien English u bom sep u bom puot da ktien ka jong blay singap ha ka ba bat ka ba yaisa Brio ba yakendo ba brio la daw sumbay jong uday bam trekam ngani tu ipi tu brio kam yo khon Barang khwangan itu ipi la ka day ipi ban pun ipi ka jingla ka bamot pi day ka ban tip igini ka way ka jing sha pi don kam ka yo sumbay ba Ubam sep ndai ka to ba bishlet jing seng ba pi yo sngaw malaga sande ka ba klem kita ifi bishulong kum jo bishlet jing seng pi klem yo mal ka jing kita pi klem jaw mal klem pai DOHNUD pi klem song si ka pop la jong pi klem kha arsin klem mal ka jing kita ka jong play ka to kam dai ndai kan mau la pen kha arsin ngi de ka ktien ka jong play ka ba ka bible ka ba balai ka ba namal ka ktien ka jong play ka ba ka kren chapang ka ktien ka jong play ka ba don ba ka bor ka jong men sim ba khot Bahabaw brio bejat ubayat ya Jingim ka bamlang bana bagi brio ki pai ka jaka ka bagi sngal to baga Jingim jong ki ka la condemn rehabaw blay ukta iki abang yalap bana baga ktien ka jong blay ka rung siga DOHNUD pitip nam ha ka shiti shiki hebrul nang basaur khal bakhalar ka ong ka ktien jong blay ka ba ka ba don bor ka ba khamnap bana ka white lam aliang city ka ba pay ka ba punya khlal ka Jingim na ka mensim ki clean na ki clean chiang ka ba bishar ka DOHNUD bana ka Jing ndani ay ka ba buri khmat jong blay bat ka kwa ka fi ka ta ka ktien ka jong Ka ba pani ka Jingim jong fi bala na pi don menta ka jaka ka bamlang na pi don menta ka jaka ka ba piklam pat shem yo Jisu Khrist ka ni ka ktien ka ba ngakren man ka sngi ka dai ka ba don jingpen sle
Baru sembah bang keren nang ni mdai ke ketien ke bang syukran. Udah sembah ba ubalang ke ketien ke jong blay. Kebadan jing pen slek kebadan ke bor ke jong mense mekoi. Bala da pi yo ke jing ta no blay. Lesi ke jing jong pi menang sngi. Ka klempat bet ngak kwangan ong fi. Pi klempat yo ke jing karsen. Balai pim ong try menang sngi. Shimi ke jing jong ak ta inga da ke ketien ke bang yo snga. Nai up la chai nai up la sngi. Hagani ke por. Ayu play ni oman ktai ke jing jong fi hagani ke por. Balai nga shimi ke ni ke kabu. Namangi ke Sngi Kiba Khatduh kade ke por ngi bangin kran ke ketien ke jong play. Kade ke por ngi bangin ai ke ketien ke jong try ke badai. Ngam tanang ni ban penrap me fi ngam tanang ni ban ong mabile pop na fiklam le pop ngam te be ke tanrei. Lala pidang yo lat ban yo sngo man ke sngi ke ketien ke jong try. Kani ke por ke bo blay kwa fi. Ba ha fi yo sngo bo Jisu it ye fi. Umap ke pop jong fi ukwa pin kala ke bo mo ukwa pin pai jo try. Bala fi yo sngo bo blay dang it ye fi man ke sngi fi sngo tho ba fi don kam ke jingla ke bo mo nga kwa kan ong fi ha kani ke por ke ketien ke jong blay ke ba im ke rung fi. Bat ka don bor man pen ka arsi ne fi. Namar kadai ke usumbai ubam sep ubalang ke ketien ke jong play nga kwangan pen ifis tang ke ke nongrem kum ngi kha ke hima ke jong play ke bening ko ngi dan usumbai ba em ubalang ke ketien ke jong play ke ba ar ngan pule fi na ke shiti ke jong u titas ngap ngan pule ya ke shiti ke jong titas bat nga nget ke shiti ke jong titas kan pen shai fi pet ka ong ni ha ke shiti jo titas ke lenong ke balai ngan pule ke ni ke pon ha ke khat tangan pule ni khat u sau ter gong henrei habala pau ke jingle sebun u blay unong pen jengi bat ke jing it jong u show benrio ula pen yangi siapa ula pen yangi om na ke jingle ke hok ke bangi ngelale mderi ke jingle hok jengi ngan puli biang sisin wang Henry habala pau ke jingle sebunu blay unong pen jengi bat ke jing it jong u shaki benrio ula pen yangi om na ke jingle ke hok ke bangi ngelale Henry kat bakum ke jing Karsen, siapa? Henry kat bakum kajing isen a jong u da kajing sat kajing karsen bat kajing pentemai semakot ya uba ula teno kerhayangi dau Jisu Khrist unang penem jengi bahabala penkesaningi da kata kajing a jong u anyo pelongingi kinong yo peteng kat bakum kata kajingkerman kajingim bam jukot takadau ngakwa bapintip yang ini kajing shisha ulawan sigi eki bedai lagi jong dai tagi bedai lagi jong kim sim treban pudiang yo haga gospel Yohanes nang meneng ke bening kong dekat ke bekat wei ke ong kumta dekat bekat ar kong rekat ke pudiang yo hagi tu lai ke bor benang ki khon jong play dekat ke bekat lai wang hagi taken ki banget ke keteng ke jong ki pam sim la khashu na ke man ke jong brio hendai ke bela khano play man kum nungi kha arsen ngan itu epi ke dai bapi yo ngau kum haga ni ke sngi ya ke ketien ke jong play ke ba im ke ba don bor dau min sim khot ba ke tai ke DOHNUD jong pi bat ke ba ar nge kwang nong efi hang ni ke ong la pen kha arsen ngi bat la sat ngi la pen kha arsen ngi mdai ke jingle jengi Henry da ke jing kha arsen ke beleng ba da ke jing trai ke jong min sim khot ngeni op priang ya ke ta ke jing im ke ba bam chukot na ke dau ke bening kong ke bang keren me ke sngi ke dai pila pindai ke bukum no pila pindai ke bam long kristan ro ke bang khot ifi me ke sngi ke dai kini ke sngi ke Khatduh kini ke reality kini ke jing shisha ke bang keren ifi me ke sngi mdan na ke wei pa ke kerteng ke bala ban pen emingi light na ke kerteng ke jong Jisu puli sti ke Filipil nang ba argong u blay ula ai ya ke kerteng ke jong Jisu ula kentiu uba ula ai ui ke kerteng ka bahalor ki kerteng baro bahaga kerteng ke jong Jisu ka wei pa ke khosi kan haban dem krup but wei pa wei tule un haban plashna bau Jisu long try kita gi bahagi beneng kita gi bag kendau but ki sut ki besapa ke kendau kin hab ban dem magane ke kerteng ke jong Jisu Khrist but dai na ke daw ng khot ipi da ke jing kit kli da ke jing it da ke jing snozon ai da ka bang yang nang da ke jing kit kli bang kwa bang ong ifi PYNTHIKNA ke jingpynim what let PYNTHIKNA la dia bafin ong andan no ta balang ngan rung no ta ngan le nom ta ngalipin baptis no ngan le ta wa wali le kata kampat poi fi ke badan kami fi mendag si PYNTHIKNA ye ke jing dai ke jopi shimat baru play PYNTHIKNA mendag si menong try ngayo sngo ni ke ketien a blay jong nga kwa ngan yo mat ye ke jingpynim ke jame
ngakwa try men kta inga de ketien ke jame bat nganut men ong wat hagini ke por ngakwa nganong fitip ya la ke jong ke jingim fitip ngimbiang mdan ba biang barong i lepop barong ila dole ra ke brom ke jong blai baru Jisu la yap na ke bentai jong aba jong fi ula iet ye fi de ke jing iet ke ba bam jukot baru kwa fin pai show try men de sngi ngi em ke sngi ke khatduh na ke daw nga ai gini ke baning kong upi baning kong ubang keren ke dei PYNTHIKNA bah ya ke JINGPYNIM ke jong Jisu Khrist ha ke jing ke jong fi ngadang bagani kan long ke jingker khui fi piap anda tikna piap anda sngoto apa ke DOHNUD jong fi bapila mat ya ke JINGPYNIM ke balang bau Jisu Khrist pitip ubriu bala khapat ubriu bala mat ya ke ketien ke jong blai briu bala syam ya Jisu Khrist udan kane ngan pet ipi na ke Bible udan ke jing scam udan ke jing tikna ha ke mensim de ke khle udan ke jing tikna ha ke mensim pule ban ngana ke shiti ke jong ki nongrom ke nong ke bafra sngap ngan pule fi shiti nongrom ke nong ke bafra ngan pule fi na ke khat ke bakhat sngap ngan pulin ng khat ka bakhan riu ga ong uta mensim kamot mensim khot jong blai u ya plashai ringkat bat ka mensim jangi bangi long ki khon jong blai kadan ka saki hapreng jong ka mensim jong pi bat mensim khot jong blai hapo jong pi ka bada PYNTHIKNA ba pi dai ki khon ki jong blai balada fi PYNTHIKNA man tagisngi ngine duai bat fi nio kini Sngi Kiba Khatduh ye fi gede Sngi Kiba kemen henre gede ke korget e gita ke bam tre ban pai show try badai ne ke daw ta ke point ke beningkong ke jingim ke bakat kum u Jisu Khrist hagini Sngi Kiba Khatduh ke bang keren hang ne gede PYNTHIKNA bah ye ke JINGPYNIM ngakwa ba pin de shai bai gata kendiat ngan chu kta ye gene ke pol kana ba pin shai don ke brio ki ba ong ba sisien bala khapat kalau biang iki begini olet benang hot kata kadai ke beshisha Henry ken mau piap an snoto ba bahadin ba pila pal show blay ba pila mat ke JINGPYNIM piap ya kaban ri ke jingim jongfi ba binum kum ba ke pertai banginum kum ki wei pa ke brio hare begini ai ne ke jing duai ba bani ai wat ke khamat ke jong play namangim la ban lasting adien bangila IT la ke jong ke jingim show try ngay ju blay un kur khui fi nga kren lingkot igani ke point ke beningkong ngamong lingkot reng ala kren knang bapini mat ige JINGPYNIM ke balang bau Jisu Khrist tongin ai ngu yu blay ba u blay ula ai hangi gani ke pateng benrio ba shua ke jing bitar jong ke ta ke jing jinchar ba kaban seja news nam magari ke pertai kaban ke jing bitar ke jo blay un pelat ingin ke jing bitar da ka bangi syam ke JINGPYNIM menta ke sngi kadang de lat yang aba de fi nagata daw nga ay ngu yu blay gani ke por bahaba nga kren ke jingim ke bakat ku mu Jisu Khrist Sngi Kiba Khatduh upi beningkong ba nga kren gadai PYNTHIKNA bah ya ke JINGPYNIM ha ke jingim ke jofi nganget pila shai upi baar ngan keren man dagi Sngi upi baar ubangi day ka bangi na pek bahadien mengila yo JINGPYNIM hadien bala khai fi hadien bila kelak bamot lesi mentang Sngi pin priang nutra ngakwa pin bat bahayo ni upi baar namar ka don kampalat kani ngakwa ngan atang lightly ngaladap yo upi beningkong upi baar ubangan keren man dagi Sngi gadai PHIKIR bah ialah ka jong ka DOHNUD PHIKIR bah ialah ka jong ka DOHNUD upi baar gadai PHIKIR bahaya ke DOHNUD jongfi PHIKIR bahaya ke ya kata ka support jong PHIKIR ke DOHNUD jongfi fitim neam u Jisu ngakrani gani kat ko u Jisu Khrist ngala ang pingan puli na waipat ngan kam krani nongrem ke jong u Jisu Khrist fitim u Jisu kran kum no yang abi fi pet ngan puli fi na Bible ha ke gospel ke jong Lucas ke nang ka ba arpa way pet u ang ini kiten singap ngan puli na ke khat ka nang ka ba arpa way ngan puli na ke khat ka ba live saw hadien bu kran jepang ke jingwan jong u kran jepang Sngi Kiba Khatduh u ang no khat ba live saw kat ko mu Jisu Khrist ngam krani ke jingong ke ngam krani ke takaba ki priu ki ya reason ni ke tai ki wat daw wat lenti nang ni tai ban escape ban wat nga kwa no pi kat ko mu Jisu Khrist nga kran ken mau ke krteng jong ni ke kat ko mu Jisu Khrist kat ko mu Jisu Khrist dai Jisu bo ang ni ke hadien jong jing janjar hadien jong ni ke jingwan ke hadien ki ni bar khat wo ang ni ke ten pe wo ang khat ba live saw namal kata to sumar yala de yo kumno baki DOHNUD jong pi kin sngo kia da ka ba bam lalot da ka ba buat dagi jing khuslai pertai bat bakata ke Sngi kan lap kan det epi kum ke jing riam
Nabakumtakan ngat kita baro gi besyongsa aslaga kendau baro. Nama kata tu syarai pi halaga sngi daga berduai. Ba onyo nyau yu pi gi bebit ban light no na gini ki baro gi ban seja. Bat ban yang hakmat jong kun jong brio. Fiu hadien bangila yu amat makanai ke jingpinim. Ngi hap ya kaban sumar bahaya lade ong Jisu. Dakabak yo bakumno kado not jongi. Kan sngau kia dakabam lalat. Fitu kini ka babam lalat ngamdan porgan pani finray. Kini ka babam lalat ni ka kren Jepang. Kei ka balong palat ka ba briu kwa palat lagi ni sngi. Pet bahaba yo ka rung chika dono jobi mapi kwa palat ya ka buram mapi kwa palat ya ka spa mapi kwa palat ya ka jingim ka ba palat ngan itu ifi kadai ka ba penlong ya ka dono jong fi bakan leceta bat pikin ria na utrai ka kadai ka besnio palat ngata ka ong fi Jisu kat ko mu Jisu ang pikir bahaya ka dono jong fi ong pet bahaba yo kumno ka dono jong fi kan sngokia da ka ba bam lalot bai wang no da ka ba buai nanga kren ne ga babuai tang kren tang yu briu budi kiat budi drugs nga kwang anong fi udon briu babuai sibon gi jibuai babuai buram ru baboni babuai ngane tu fi ni sngi gi jingbuai gi baboni check ba ka ege bangi buai tang i buai palat ha gi internet ngi buai palat ha mobile ngi buai palat ha ki ege nga kwang anong fi ka tu lo ga donu jingi bat ngim dan gi jingi dai ga bejan baru blai wat ladang ila shame gi jingpinem. Ban ngakwa pin sumar bahaya ladi namar kadon kami ka dohnud jingi. Piyo iyang ni uang kumno daga jing biyo ka dohnud jingi gandap daga jing huslai pertai. Pit biyo pi huslai palat lagi di sngi ngai ida ki priyo ki bala mat ki jing penem ki bala biang lo hi yang sem haraka jing huslai ka dan ki priyo ki huslai palat dan ki priyo ba patuai hanga ki badan stang ku makat tukan ne paulak bat ki yam ku khulung nama ba ki dan stang kendiat lak bat ki yam ki klemper khat ki priyo ki batang ban bam ka jaru kim dan reki kemen namar bau play open emiki ngakwang anong fi ki ni por pi hang ne pi pule nang ne ga kitien ga job play u Jisu de Jisu bekeren de manga de Jisu bang sumar bahaya ga dono jong fi bayo kumno ka dono jong fi ka sngokia daga babam lalot daga babuat singap bawang ni daga jing kuslai putei bat baga daga sngi gan lap kan san fi kum ga jing riam nabakumta kan ngat hagi beri barok besyongsa hagi ni ga putei nak daga daw na yang nang ni ngakwang nang fi fikir ga dono balai habang ang fikir ga dono ngan pen fi kendiat ga dono jonga ba jong fi kumno Jisu ang hot nganom langan ai lot igni nang gi khat baro ibang pen kre hari ga dono ga bo Jisu kren tongan pule fi na ga gospel ga jong Lucas kala nang ga khat ar ga ni ga de ga ang Jisu la singan ya kham jorong ni fi in fi pule na ga Bible wang kumne singap ngan puli nang ga khat ar ngan puli na ga khat sa pe wong kumno ga khat ga ba map nga ga khat ga lai pu sa wong no na ba ha ka ba kalong ka jinkin show jong pi hang ta kan long ru ka do not jong pi na ba hang ta ha ka ba ka don ka spa jong pi hang ta ka do not jong pi kan long check bai ga ta ga kti Jisu bu kuran ude blay na ga ta da bu kuran usngo tho ye ga do not hang no ha ka ba ka don ka spa jong pi hang ta kan long ka do not nai ong mga syakri blay nai ong mga iit ye ka kamu blay nai ong mga puli Bible nai ong la ka spa jong pi ga don hang no hang ta ka do not jong pi ga long pinum laban kiare ga ta dan gi bri ga ka spa ha ka balang ha ka niam ma ka ying mani kadok nut jungi kadon hang tak kataru kan 4 day kan mau kadok nut jungi blay kwa tang mau ban chong ba kadok nut jungi kan dan bai how Jisu Khrist mdai hagi ege keng ngan tu pingi sngo ku mangila biang mdai kan mau Jisu ang hang no haga ba jingin show hang no tien preng ko ang ka treasure kamot ka jingin show ka spa kay ka treasure jong pingangam tip Hendrai lada kan nuga spa lada pi penlong yo Jisu ga spa jong fi lada pi penlong ga ktenu blai ga spa jong fi lada pi penlong yo blai ga spa jong fi kata ga ga kraw palat hendrai tang subakla ga do no jengi ga let chiki eki bangidon ban ga kwa nganong fi mena ga sngi ai ga ni ga kuba wala ga long simple ngatip bo Jisu kran bai take ya ga bashai bahagi ni ga sngi ga ban ningkong ga ga kran ga dai PYNTHIKNA ya ga jong ga JINGPYNIM ga baar PHIKIR bahaya ga dohnud namar ka Bible kong hakata ga jaka ba ka don ga jingin show
hang ta ka DOHNUD jengi kan long pet nganda puli lut igani wong gumno iga DOHNUD jengi lesi hang ni ka don ga jing shai ga bakham jliu tang ni puli nang ni ngakwa fin shai wong gumni jisu de khat balai pusan singa bu gumno tolong gi bala panpo ia lagi singkai bala thang gi SHARAK jong fi hiru gum gi bregu be up khmi ukun rat jong kilano unwan phai na ga jing khawai shongkurim tia bawla wan bat baw tiet ken play ukumne gumne ru suk kita gi shakri ki bahaba wan ukun rat un shamba gi dang sharai shishanga ongapi ba un panpo ila de bat un penshong bam yaki bat un wan un shakri ru yaki bat lada un wan ngakwa pinda bat bahai kita kitien bat lada un wan hakaba arjing up mer lani hagabalai bat un shamru ikikum tasuk ken kita gi shakri hen raya gane to tiap balada utrayeng ula tiap hagadu ko porbo wan unong to undala up ban unom dala I ban prat ega yeng jong pitip piru tolong ki bala kloy ngap ai taktien piru tolong ki bala kloy naba hagapor ka ba pimmot hagapor ka ba piklem perkat bawan ukon jong breu nganda penshai gane ya gane jing tho ka ba Jisu Khrist Ukraine ndaw ong hang nong no baka don ga spati pia ta lang ga DOHNUD Ukraine ni ga parsi wong ni gi tien wong long gi bala pan po ila gi singkai bala thang ye gi SHARAK na fi gamot long ready long la khloy pitep na mo ong sa kumno wong pikum gi bri gi up ya khmi yu kun rat jong kilano unwan pai na ga jing khawai shongkurim kene gi krani Jisu Khrist udang let menta shabeneng udang pen kre haga yeng jong u shabeneng ya ga jing yat ho shongkurim ka jong ka nong let kurim ga belong ki riu khot ki jong trai ki ba pudiang ye ga jingpinim ga jong Jisu Khrist ki ba mat ye ga jing map ye ga jong trai u Jisu menta udang pen kre shite shabeneng bat ula jande pen kre bat menta un sawan pai ngi haban up yu ta ga jing wan pai pet u ong kum ne ga jing wan pai jong u ong kum ne wang suk kita gi shakri ya ki ba haba wan u kun rat un sham bagi dang sharai ya ga DOHNUD sharai gum no pe wong no wang shishanga pi un panpo ila de un penshong ba miki kani fitip ka krani ga jingdong no ba Jisu no wan un ai bainong hinga ba difi kam de ga jing bishar ga ba Jisu un wan ga jingdong no ban pen remingi sha dujok em kani ga sngi ga ba uni ai bainong gi bri ga ba shakri u play wala ngam yo shibon ko por ban pen shailo de ganin renga sngot nat pe wong ne dan gi be excited ge ne ong ka jingwan kata ga jingrong no kan wan shua ne hapdeng ne shadien sngap u Jisu ong no wang lada unwan hakaba arjing up me lani unwan hakaba lai balun shamiki kum ta sukken kita gi shakri lesi ladangan ong ni ong lada jaba ngawana pedeng jong ke jinjar ba lani hakaba shadien jong ke jinjar ba sukuta ken repet open code pat kum ni wang ya kan itu tip balada utrayeng ula tip hagan go po ba wan unong to undala up bat unom da I ban prat ega yeng jong piru tolong ki bala kloy na ba ga por ba pimmot wan khono bre uklem ong haga bening kong haga ba ara ga balai u ong bet haga por ka ba pimmot shua jong jing jinjar ba utran wan bal kwa nong fi haga ni ga por ka jingim ka ba kat kum Jisu Khrist ni Sngi Kiba Khatduh ka bening kong ga dei PYNTHIKNA ga JINGPYNIM ka ba ar PHIKIR bah yala ga jong ga DOHNUD nama ga DOHNUD jong aba jong fi kadai ka ngan ong kumne ka DOHNUD jongi kadai ka batang shubakla ka sha syukur badai na kita daw nga kwa nong fi nga ni gopor fimtip ba Jisu Ukraine chapang gibriu giban sa yo yo blay giban sa yo ga bania yo shem malutrai u ong kumne ga gospel ga jong Matthias listen nga kren tang na Jisu Khrist pe u ong kumne ya Matthias pitip u ong kumno ga to ga jingi thu khana jong lo rom ka bangi ong ga tin English ka to ga sermon on the mount pe ngan puli pi u ong kumno ka ni ga ba pau nam tam na ga ba Jisu Ukraine ha ba Ukraine ga to ga tin ba ong sok pitip u ong kumno ga khat ga ba fra u ong kumne ha ga nong ba san jong Matthias khat ba pra ong suk ki ba khot ka DOHNUD nabakin yo iyo play kamuna yu ngani kamut pe bahaya ga DOHNUD PHIKIR bahaya ga DOHNUD namala na PHIKIR bahaya ga DOHNUD pin yo iyo play ngaju kren berabor bau play na benang umday play besnot nat ban pet ye gani ga bahabar
Fi yu iya bau Samuel we yeng jong David ban JCM na yeng jong Jesse. Nyong ngot upniang i khon jong on rain da bau Samuel le umot ban pensle yo we ru bleu klem shawang Samuel ubrio upet tangi ka babar nga de bleu badan interest ya ga donut. Bau sejit yu David ubrio bakat kum ka donut jong play. Ublay abo pet changa ba jepi umpet ye gani ba ba pi babri no misni ubri umpet pi don kedan na pim don ublay umpet pi biang kum no khmat kibrin rekin mau ki ba biang khmat jong play on the bible suk kita ki ba khot ke donon na ba kin leyu kin yo i ublay naga daga daong boy ni ka kten ka jingim ka ba kat kum Jisu Khrist hagi Sngi Kiba Khatduh ka dai PHIKIR bahaya ka donon PHIKIR bahaya ka donut, nama ka donut jungi. Ay kanam lapmit, baga pisa kanam lapmit, baga spa, baga buram brio, baga nginom perkhat ni kita. Kabang akwa man naga Sngi kadai. PHIKIR bahaya ka donut, bapian penkoi ni ka donut ka jofi. Fitip ka eka bang keren nang ni. Ngam ong bapian syusyong ka kendang bapian umlei esyo baga donut tu bigan koi jam. Kata kam dai. Kabang keren man naga Sngi kadai. Pet bahaya ka jing temu jong ka donut jofi. Ublay internet dia ka jing arsap ngani tu efi. Ublay na beneng u isi tam ya ki farisi ukren khor ya ki namar habau pet ki uang gini uang pilong kum ke jingtep ka bala penli na jrong la pushara la airong la itanan rea po ka pot bakata ka dai ukren ni evitep ukren ni ga do nuat bat nga khwangan ong fi ka do nuat jengi tang subakla ka dai ka bamdan jingkerman bat nga khwangan ong fi ai baka do nuat jengi kan dai ka bangi yang scam ya ka ban pen khot ya ka da ka bangi le ka no bitem nga khwangan chipni fi haba fi le ai na ka ban tau blay haba fi le ai ka jingim ka jofi le da ka do nuat ka ba bet nai kwa buram nai kwa yo nong nai kwa ka jingiro le ek jing tmu ba kho nga sa yong gi parlok gi brio berbor ga ta la daga motif jing gi jing tmu jing kam clear baru play na penang la yo i la daga motif jing kam clear show play snel tenan sa pule ma fi yo balam hang tay ga kitab jing khain la ngam bakla sa pule yo balak ba yo balam balay ha ba play wo yo balam kelet sa po ying jo balak ndau let yo play bitario ningkong pa andre handa habau let upa da angel ubat ba white lam ga ba meding man peniap yo balam uang yo play kelet andre handa let umut man peniap dan gibre bam snel tho to balay play umut man peniap ka daw ga dei bau yo i bau balam ulet ukongo yo play ikum bau let ban le ga mon jong play hare ka do not jong ugala dei ga buram ba ga spa ga jong balak u briu ba mani play town tai moab ban nga kwang anong if you play balak ga white lam mut ban peniap de ga kada ga ba save you nga kwang anong fi la daga jing tmu jong blay la daga jing tmu jong ga do no fi come back baru blay nga kwa pen bet ya do no fi ai ti la ga jong ga jing em pen bet ya la ga jong ga do no ma ga do no ga dai ga ba don kam tam na ma na ga do no ki mi no ki aka ha ga jing em ga jing ga bible ka kren shai ga ta na ma ngam don shibun ga tien ban kren fi ang ni ngam la ban kren jrong na ma ga por ga la jan kut nga kwang anong fi ga ni ga por ka ba ning kong ga ba kren ang ni ga dai upiu ba ningkong ga dai PYNTHIKNA bahai la ga jong ga JINGPYNIM ka baar upiu baar ga dai PHIKIR ha yala ga jong ka do not nganget bakat ba pidang sngap igini ga jing hikai men ga sngi ai ngin don ga do not ka ba bet baru play ngan syukran fi khndiat igini ga por ai ba ga do not jong fi gan tap da ga jing i jong play Nama play udan gane ban ai hangi udan gane ga bala banya dai ga do no jingi kata ga jing i chong play fitip la fidan ga jing i chong play da fidan ga jing sngongo yo play kata ga ga dai ga do no la fidan ga jing i chong play da fidan ga jing sngongo ga jing snoret kan wan ga jing sarong ga no myo nama ga jing sarong ka mi na ga do no but la fidan ga jing sngongo ba fidan ga jing sngo tho ban ai ngo yo play ya ga ga bu play le pin sngo tho ba ka do no jong fi kaya bet baru play. Bet bangan pani fi gani ga por. Shashkor gani ga ktien ga bang kren. Nama gani ga ga badon kam ba gani ga sngi. Shibun ba ngani thu fi ngi shakri yo play. Hare ga motif jongi ga klem clear. Tangin le gani ga wai ka ba ar ga bang kren ngani ga do not ga dai. Don ga jing it ga jong play. Balay ha bang ongum ta ga dai. Ka do not jong ha ba jong fi la ga don jing it. Pinum bo not e ga brio. Fitip la da pim map
Fitibem lada pimap pimla banya day baru blay. Fitibem ubrio bamap unumpoy beneng. Ngan keren syai ke tanah ke jing ong jong Jisu. U Jisu ang ke gospel ke jong Marcus ke nang ke khatway de pipule ke khat ke ba arfusan wang. Lada pi khat kerpat yo blay. Map shua. Lada pi bat snel si you know ya map shua. Lada pi pim map ukpa ba beneng unu map. Lada uklem map pinum poy beneng. Ngakwang anong ifika dan kamadu kata banginum ikran persya para mangi be syakri you blay. Nginum kedaw kti way away. Nginum kran banyo nginum kran persya ig government nginum kran persya ig brio wali kran persya ig politician wali kran persya ig no yalam snong wali kran persya ig para syakri ne kran persya you know ngam de kham sngot nan haba ig brio ig persya para magi ngam sngot nan balay pin bishar yo way pat naman la yang ne uklan de way nang bishar to de blay but u blay wang ha kita asiti sigi no khat sawang tang bau blay un peniyang ya u blay de bakwaban peniyang kwaban penram yo brio teng ye bishar ngakwa la pi kwaban lain na jing bishar wali bishar gi way ma bi brio baro ma bi brio ba pensel si pi dan brio ba kran kor fi ba pen mong viro la pi kwaban kat chi jing nang no ai pen ma bi brio baro namala da pimla ban map fitip ngan pule vina ga bible to ngine pule kendia lesela da ngata ai gata ngakwa ngan pen ipi kendia fitip ne am kat kum ga shiti shigi hebrew ka ktien ga jong blay ko angkum ne ngal nang ga khalar snap ngan pule ngal nang ga khalar khat sa ko angkum ne to be brai ga jinglong sok bat gi brio baro bat ya ga jingpen khoi klem ga ta unu unum yo iyo try klem ga ta unum yo iyo try Fiu Jisu ang tayo Matias kalau nang besan dekat berperang ang sok kita gi berkhoi ke donot na bakini yo iyo blay hakani siti sigi Hebrew nang ba khadar ke dekat khat sawang be brai ke jinglang sok bagi brio baro kabamot ya sok bagi brio baro walit sha ba donot jong vigan shong sa ka bladap mat ya pen mong mat ya lek ka bele mat ya kran ke bele mat ya pen but nam pin mat ya lek kai kai ru ngakwa ba pin ya chkhmat klen no kita berkhoi map lo di brio baro daga jing it ke jong blay namar ula map ya pi ula map ya nga ula map daga jing map ke bekrau palat ka bangingim la shuban map ke pop re blay ula map yangi bala daga day ngi bangini kendu baru blay ke jing rong no ngi don kam manam bonot ya no ngi de ban map ya ke brio baro namar ke bible ko ang ne be brai ya ke jing long sok bat ke brio baro bat yang jing pen khoi klem kata unum yo iyo try takada wali shu shim po ngan shu bo ne wale shu shim ye kane ben shu ong bet mo ngan ong ne wale do not take for granted ngan bo ta ktin english na mam dan ktin ko bet what you shim bakala shu lang ta ma pila yo jing pen la biang em ngakhwa ba pen ri bahai ga donot la da pen PHIKIR bahai ga donot ka bible ko la da pi bat not ye no pila pen miss ye ga jing dong no namar ubrio ba map ngane tu ifi de brio uberan chi de baru blay nama ublay la map yangi ngakan mau yo Jisu hashwa ba Jisu unyap hagading fna utip ye ga nongrem takda uperta daga surga bejamu ong kopa to map yakina ba kim tip ka ay bakile namala da ong ye ga ktien utip ba ga nongrem jong blay ga de la ngim la ban map ye ba pen mong yangi nginomi pat na gajingtap u Jisu wala da ude ko blay u haban ong map bat u haban map u Stefan shwaya ka ba un yap habala lentem mau yu uang try map yaki na bakim tip ga ibakile balay gini gi brio shaban yap ki map nama ki tip baka nongrem ba pinyo iyo blay ga day ba pin bag ga da not jong fi baka da not jong fi gan day ka ba suk bat ki brio baro ba pin map klem kata finomio iyo play takadaw man sngi kren ni fi daga jing it is it done bring jong fi dan jing thot iwit but no map no if you don't know no let's say ga bam suk no map the klat no igata Walit yai bal ke jingim ka bab kit ram bal ke tu ke jing kit ram jong ke jing bam ma kalang kum garam de kalang kum garam pina puli na ga bible ko angkum ta lesing adan sibon ki hot bible ndray na marbang amyo sibon ko por kam dairu yang abangan kren sibon so wepat mga kuangan kren tangi ke jing ong jong Jisu hare khendiat ngap ngan pen ifin ni ga bible fitip ne haba ukren japang ke jing yamap ukren kum garam uang kum ni wa apostol paul ukren ni ga ni uang haga shiti shigi nong rumul nong ga khatlai ga khat ga pra uang piwat kit ram eru nano
ngamen syang nang perkat uang wat kit ram pisau ai katarum dai re habau ong ni pi wat kit ram ai na nuru re tang ya kabania iet paralok hi na maru tau ba iet yo wei pat la pendap kenya go hukum ni don kamania mam ni don kamania iet paralok utau bam iet udang sa siliang jong jingyap ong uyanes utau ba bunut yo para banget uday unang shono brio bat mtalu nang shono brio ban let jaga hima ka jong play nakataka daw nga yang nang ning kwang anong ifi ang ni gapor la daga day ngi bangin pen crack kat ko mo Jisu Khrist ni Sngi Kiba Khatduh ka baningkong PYNTHIKNA ga JINGPYNIM khabaar PHIKIR bahay ga DOHNUD bat Khatduh ang pen ifi yo piu balai ngan bu ni gaktin PYNBEIT bahay la ka jong ga SHARAK upiu balai gadai PYNBEIT ubaningkong PYNTHIKNA baar PHIKIR ubalai PYNBEIT bahaya la ka jong ka SHARAK kata ka jing hikai ka mga nganget de tribe hikai ngai gini lai lagi pi ban PYNTHIKNA ban PHIKIR ban PYNBEIT kata ka ketian ka bau blay Quran u Jisu Khrist penyan penifi ya kani ka mga ong PYNBEIT ya la ka SHARAK fitip kat ko mo Matthias kalanang ka besan nakadakot ka bakhat ngan puli dakot bakhat sa wang pipilong ka jing shai ka pertay mlaban buri ka shnong ya ka bala bu alor ulum limni kim ju tangi ka SHARAK bat bu ka po ka shang hendray ya haga ding peniang SHARAK tika pen shai ya baro ki bahaga yeng to pen shai kum tangi ka jing shai jong pi ka mat ki brio bagin yo i ka jing le babha jong pi bagin yo ya ro yu pa jong pi bahagi penang kataga de ketian ka bau Jisu Khrist wang kim jubu ya ka SHARAK bat bu ya ka pa ka shang hendray haga ding peniang SHARAK kapen shai ya ka yeng bara ka bai ngakhwang anong fi ngini ka pa ai ka jingim jong fi ngini sngi kan ne ka jingim ka bakum ka SHARAK PYNBEIT bahai la ka jong ka jingim habang PYNBEIT la ka SHARAK kan mau ka jingim jong fi ka lom ka SHARAK ai kan umdan ka badum pitep umno ka dum ka SHARAK ngakwang anong ifi kadum ka SHARAK kadai nda habaga duna umpniang ka SHARAK ngam kren ni gini emergency light ngam kren ni gini emergency light mentang gi ba khikrak gi ba ya paise eru habo Jisu Khrist ni ka SHARAK ukren ya gitu ka SHARAK ka ba mendai ka badan ka mantangi ka da ka umpniang hapo ka tu ka ding piniang SHARAK so ka palkim dan light ki thang da ka SHARAK gi yeng gi sam Barabu Jisu Khrist ke jingim jingi Khrist ke SHARAK ka bahak tu ko por. Fitip la pitang ke SHARAK ka po ka shimni. Kadan tu ko bilor ka baka nang ni. Bala ka tu ko shimni kam de ka bakhoy. Ngani tu pi ka jing shai ka duna tu ya. Ni haban pen khoy ba ka jing shai gan parang. Lum gum ta ka jing shai jingi gan dum. But balay galay dum ka tu ka SHARAK. Fitip balay galay dum tu ko shimni. Ka tu ko bilor balay galay dum bitem. Kadaw ka day baga umpniang kabadanang to apo kala janlut bat kala mi lang kala khlelang bat ka tu ka barui ka tu ka bajabo bat tu sai SHARAK ulah kejit ka tu ulah janlut atat kami rengkat baga tedam. Kami baga tedam. Bat nda kami ka tedam ngakwang anong ifi na kami ka tedam ka jungut. Syangan keren kendiat ini ka por. Ai mangi ki bakren ni ktin ka jong blay tongin dan ka umpniang ga SHARAK baka ba mi na ka sintur ka jingi ka nom day ka batadam ka ba pensat ni ka khamat jang ka brio ka ba penwit penban ni ki ya ba ki don ka me ka jing shai fitip ka tadam ngan ong biang sisin ka day ka jingi ka daw kti way ka tadam ka day ka bangi benyi way ka tadam ka day ka ba penmi ka jing knyum kapapin mi ka jing snasi ka jing mong ha ka jing sang kapangi tiet way ngakwang anong fi ngani ka por ai ka SHARAK jingi ka nom day ka bakumta PYNBEIT bahai la ka jong ka SHARAK ba ka deban kot ka deban pernai bat ka SHARAK ka ba pernai ba ka day ka ba ka umpniang ka day ka ba kot ka ba kren ya ka bor ka jong men sim ba kot jong play naginom syakri kum to ba siya dan SHARAK bi itanan ngasit kren ka SHARAK Nanum syakri o play bangidan SHARAK ibe itenat babangi decorate ya ka yeng manila ni kamera song ka kan mau gi banget kim dai gi decorations ngan itu ifi ki banget kim dai gi tu gi jingpen itenat ki banget ki dai gi bawan ra gi jing shai gi jong Khrist shagani gi perthai bat la da pi hagani gi por ga ba perthai ga dum kan ne ngin pen shai ai gi jing jong fi gan shai
ai ke jinglong jingim jong fi yeng kan shai ai ke brigi be pet ke jingim jong fi ke nyo i be pidan ke jing shai ke jong try ba ha ka ba kum ke ni ke por ke palang ke jing command ke jong try kum ke ni ke por ke palang penban ke jing net ke be pidan nam tau Jisu Khrist kum ke ni ke por ke dan ke be pernai ke jingim ke jong fi ba fi shirham na ke ben tau try ba fi yai ne ba blai ban net ba ban duai ban ruai ban money try but ai ba katakan mi mdai na ke jing shirham jong ke do hari kan mi na ke jing pelang jong ke pniang ke badan apa tu ke SHARAK na kwa nganong fi shikintian na ke ni ke por kanot fi ket mau bukren ni ke Sngi Kiba Khatduh u Jisu wanra haga gospel ke jong Matius kalanang ke ba arfusan fikin mau no du khat ke beningkong hadu du khat ke ba khatlai fikin mau ukuran ni ke ukuran chepang ki arjat ki briu ki ba up yo nong let kurim kita ki dei ki taste ti ki ba start ba ki taste ti ki ba bit sangut ki ba start ba sangut ki ba bit but baro shi paungut ki don la ke SHARAK hare ka wei ke dei ka ba ki don ke SHARAK ka bam don umpriang ki wei ki don ke SHARAK ka ba don umpriang but nga kwa ngan ong fi ke ni ke pot nda ka wan ke jing pertai si teng senya ki be baro ki yo thia fitem nem pila fin yo thia la na fi yo thia rengkat ba ke SHARAK ka ba don yang mlelai ka basngosi gede bengi yot ya rangkat bagi SHARAK ka ba itnat tang ba ka bam dan pniang nga ong lana ka SHARAK ka me klem dan pniang gede tang ka SHARAK so nga kren kham khore ka tagtin ka SHARAK ka ba Jisu kren gede kan me de tang lana ka dan pniang but hagi ni Sngi dan gebri ba persang ban shakri yo blai but ki bam tre ban priang yo mensim ba khoi bam tre ban nget yo mensim ba khoi mtre setia ban nget yo jing pen sle mtre setia ban priang ban kren ben pen ban ge jing tre ge jong mensim ba khoi persha pen ban ge jing duai ge tlet ge jing tho lupa persha pen ban ge kam jong mensim ba khoi jeno pen poi ban nga kwa nang fi ai men ta Sngi ba nga kren nang ni ai nga kren ni la ka dai ngi bangin im ko jingim kat ko mu Jisu Khrist hagi ni Sngi Kiba Khatduh ka ba Khatduh upi ba Khatduh ba nga kren men ta Sngi ke dai pen bet ya la ka jong ka SHARAK but vi in da gi pen bet ke SHARAK itu gi shipongot ki pen bet lang tang ba ka ba sngo si ke dai haga last minute nda ha ba gitu shi sangot ki ba be ki pet ke pniang kam dan shu bagi persyangi ke banwat seneng jero man pan keliang rem dan balaban ai namar yo mensim khoi mlaban ai fi ba ai de tang Jisu Khrist bakat bangi dang don gani ke por bangi yo pdiang fitep u Jisu kurani gani haga jingi dai ban mensim khoi jong play ngi don kam yo mensim khoi fitebam nganget ye gani ban da ba mensim khoi don shu haga ni ke perthai ke jingi lap gospel gande ke ba kata ka jing kta ka jong blai kan du no na gibriu kin haban yang tang da ka jing tip lam jongki bana ka bor la jongkin haban phai sho blai ba kan de ka be andre mentang idang don na ka bor ka jong mensi ma khoi mat phim tip ngi don kam yo mensi ma khoi shiti shi nong rom kal nang ko fra ka ong no ka ong utaw bom don yo mensi jong Jisu Khrist don ya ka jingpynim ho de jong blai ngi don kaman yo emen sema khoi ngi duai men ngi tapi kwa ban yo emen sema khoi wat akani ko por bang kren balai phim ngai akani ko por balai phim shong dem khosi ra la gik tino trai nga khwangan tiang ngi bor jome finu ikan wan ko bor ga yeng jong fila de priang phim te bang shiti shiki Ephesus kalnang ko san ga khat ga khat san la fi puli de khat ga khat prau ong kom no to khmi ba kum no fi yaj om kum gi bam stan de kum gi stan da ga sil spa e ga por na bagi ni Sngi long ga snail tuat long pigi ba buai da ka wanya ka badan ka jingkin wen re tu long pigi ba dap domen sim khoi ha ka jing ruai ka jingkin ot ba kan jamin sim da ka ba snang panalok ba da ka ba kin ot da ka jing ruai da ka ba kin ot how men sim da ka donut nga khwa ka nang fi ni ka kren je pang ki briu ki ba hagi ni ki Sngi ki ba Khatduh ki ba stan ki ki briu ba stan ki dei ki ba pendap ya ka SHARAK jong ki da ka pniang but wa so pola bu kren ni ukuran lang ga ju ka nongrim wa wat long fi ki ba buai da ka wanya ka badan ka jingkin wen hari tu long pigi badap dau mensi makoi but upi ba Khatduh ba ngakran man ka Sngi dai pen bet baha ya la ka jong ka SHARAK pen bet ai kan shai ai kan dap pniang ai kan dei ka ba bidon yo mensi makoi jong play shabar nang ta dan nong re wali ong la le ka tang la rakhi ka Sngi la le amta la kiar ta ka bam kita bar khot ki wan shedin hari ka ba ngakran man ka Sngi dai PYNTHIKNA la ka jong ka JINGPYNIM PHIKIR bahai la ka jong ka DOHNUD bat ka bangalai ka bang kren ka dai PYNBEIT yala ka jong ka SHARAK mala fi PYNBEIT men ta ka Sngi na fi IT men ta ka Sngi fi phai show play fi dip habang kren men ta ka Sngi ran jing shirham
nama ngatip bangi imagi sngi gi bangi kwa iga ban pen kre ia ga met jong trai gi banget paro igi priu gi kloben pa jong trai bagani gi sngi gi kodor fi sngo ni gi jing hikai dan pen kot no baga kwa nganong fi gi pola fi shonga gi jaka ga ba fi dona gi jaka ga ba fi sngo tho ba fi day ban up yo tau nong let kurim ai fin pen kre igi sharak jong fi daga baga niang ga ba kren chang mensim ba khot kan yo dab ga jingim jong fi mensim jong bleu dang dan menta ban pen kan do if you fin mat igi jing kha arsin o mensim ba khot jong bleu dang dan menta ya ga ban pen dab hite bu jisu ong kum no ngan pen fi sha ba ngan pen kot u ong ha ga gospel ga jong yohanes kul nang ga ba nyau ka da khat ga ba life nyau life pra life kun da hite bu ong kum no ka bible ko ong ha ga sni jong ga jing khawai niam ga ba kraw u jisu la yang ban ula pertana ga sur ga jam ju kham pertau jisu dei tang ni ne bu pertau balai piti bu pertana ma ga dei ga bedan kam wong jar kat ki besliang bat tau bang ngai hanga ai un wan shiki umarun di ki wa im kini mi na ga dot no jong ga kwa ba ga dot no jong fi mata sngi kan dei ga badon ni men sim jong play kan mi ga wa im bat ia kan ni ula kren chpa men sim ko ngan duai no agani ga Pisngap ini ke jing keren mendaga sngi ngala keren fi gini ke lightly ke jing ga bakat ko mu Jisu Khrist hagini ke sngi ke Khatduh kadai PYNTHIKNA bahai laga jong ke JINGPYNIM PHIKIR bahai laga jong ke DOHNUD but PYNBEIT bahai laga jong ke SHARAK nganget kini ke along ke jing ke khu fi dongin net ini duai bet fi gini ke bor la don pleng jo pi kwa iga ban PYNBEIT bah pi kwa iga ban PYNTHIKNA ke JINGPYNIM balai pim duai lang bat nga gini ke bor ngini duai sipor walai ke duai lang pan no try pan mam no play I play pen kharsten fi menagi sngi diang yo Jisu Khrist ai ti la jong ke jingim bat ka bang kwa ka dei wat yo mensim khoi ni ke por diang un shan sha fi diang wa ga yeng jo fi ha ka tu ka jaka fi shong un wan mensim khoi jong play tong ini tuai he ni ke por sha nga nong fi shwa bang ini tuai ngayo ngasnga thu ai no tuai dan peng jo fi dan jing shito ma ga chin tur ga jo fi ni rmiang chin tur jo fi Nana peng jong fi vidang ke jing pang ga shintur ga jong fi kala malong ga ni miang shintur ne aga dur go benta jong ke shintur ga jong fi ta ga de bu try pen pawing ga ni por shoy bangan duai mana pi kwa ba pinyo jing pen khia nge ga taro ta ga sngi ndre ga badon kam fi mina ga sngi ga dai priang yo Jisu Khrist pinyo lor ga jing pen khia ga jing pelai ba pinyo ga kamba jong ke jing pen em ga sngi tangi nei lang ni duai ban ga ga ni ga por ra iga ketiga jong fi kat ba pinang duai ra show try pai show play pet show Jisu ubarang ai lat if him na sngi ba pin pdiang yo ubarang ai men sim khoi men pen do iga jinglang jing em jing iga bam dai mangin kala ka ba mon ngin pai show try ba ubarang sha ngi bangin yo pdiang men sim khoi tengin ni duai ku try gini ga por playing a young nang ni ring kat ba gini gi men sim gi ba kodor gi ba yo sngo gini ga jingkren a play ba it ba kat kum ka jing ong ka jame gen try Jisu hagini gi sngi gi ba Khatduh a play ba it jonga ngatip gen try a play gini gi ga por ka bangi dai ga bangin PYNTHIKNA bahaya ga JINGPYNIM ga jame ngatwai gini gi brio a play ba gini yo mat ga JINGPYNIM ga jame me ga sngi banda khaya ki shi ga hima ga jame bat ba gini khla ga ba mot gini tiang me gini ga por a play kat ba gidang duai gini ga por kat ba gidang pai shame gidang dam khol si gira la ga tiki ya ma khmat jame khat ba melang khta ki try nga duai ba men sim jame on pen gando ki begin pai shame kini yo mat ga jing map e ga ba ga snam ba gini yo shame ga JINGPYNIM hallelujah try nga duai ro a play you get to go try play kibala yo man e JINGPYNIM I get not know jong ki ganam sngo kya daga ba bamla daga ba buai ba daga jing khuslai pertai try kinum dan ka spa ga jong ki kanum long ke en rei hamegen try a play ki the PHIKIR ba la jong ka download daga ba ki ma ba kinum bonot no kinan ga jing it ka jamegen try but a play nga try ba daga download jong ki gan mi ga ga jong min se ba koi but a play nga try ko pa men daga sngi go try a play jong a dan bring jong ki ang ni ki ba ton kampalat yo men se ba koi ki ba sliang ki ba trang ki ba angnot ki try ku mau debel uang at sliang ba ga trang ye me ko pa ku mau kairang trang ki wa nga try a play men daga sngi ba ka jing pen ka jing trang jong ki ga jing sliang try a play I men pen
dap ya kita jing terang jong ki de bor ke jong men sim ko na twa ya ni ke por play jong ba ke jing pen em ko jome ke ba mela bu adu men ta sngi ke ba ki angel ki khmi ba ki dem jong ke ba ki prophet na do bam jong na do men dai ki try ki ap ya ke ba kum ni ke por play ni ke jing pen em ke ba ngi yo mangi na twa ko pa ba ngi no me pli ka ba ke aka ringen shimi ni ba ke ba ning kong tam ba na play ngi de twa men kta men pen pai men pen dap ki de bor ke jome ba ngi da nget ko pa kin kemen na ma try men ta sngi ma ang ko pa ke gospel ke jong Lucas ke la nang ko ba shipau try a play jong am ko pa kam de ngi bangin kemen haki kamba andre try bangin kemen bala tho e ke kerteng ke jingi haka kitab jong ke jingim ba na play mong ke de jing kemen na penang ba ko ke men sim ke pa shme na try men ta sngi play apa kini ke bri ke pa ba ke try ba ke wat ye me play ke de jing kemen ni ke penang ba ko ke play bi ba ke de jing thang ke jong setan ke de jing du nong ke de jing ke de jing sngo ram ke jong baman haba kini ke bri ke ko ngo ban pa shme try nge try a play ba ke de PYNTHIKNA le de me ta sngi de ke jing duai ba ke la mat ke jing penem but ba ke na pen bet ba try a play be jonga ke na PHIKIR ba hai la ke jong DOHNUD but ke na pen bet ba hai la ke jong SHARAK da ka ba ki ai lat yo men sim chame ha ke jing em ko jong ki try nga da nget ba men ta ke sngi nga ke jing kr khu ke jing em jong ki try nga ai lot chame ke buram nga ai lot chame ke jingo jingero try nga try do a play kal ba men sim jame dang try ke jing em jong ki nga try ke ne ke jing pen pau a play da don play jong ki ke jing pang ke shintur ha ke ne ke myang shintur ko try ka bala bat ikila slam a play kanu ke knyang kanu ke jing at kanu ke jing pang try nga kren ke jing khia da ke kerteng ke jong Jisu bat nga da nget a play da ke jing am snam jame la pen khia nga kren ka nan ke jing pen khia men da ke sngi ye ke bniat ye ke shintur yo thlet jong ki ba de barok ba de ke benta jong ke shintur try nga da nget a play men yo ke puram ban nga da nget ken try play ke ege ba mepen pa men le ega ban nga idot shame ke puram ha ke kerteng ke jong Jisu ngi duai amen bat amen nget pila yo mat ege ktien ke jong play ke ba don kam ke ba shai ke ba suk ka ba nga kren ba kat kum gi nongrem jong Jisu Khrist na kwa pin ngap duai pai show play ku mangina duai baru play un penem fi ku play shibon